Ko parari baik, ka jing ai kublai pi baro. Sa sisien pan hakaman kibat ngapriang sobhai pi baro ki dukot jong ka longyeng long sem jonga. Menta kasngi, nginya kren chapang ki jingjob ki bakraw jong kari, bat ka jinge lang jong ki pajba. Hakari India ka jong ka spasnam ka ba arpuway, ki don sibun ki jingja ki ba penklan ka temay jong kari ka bakiw sa prang. Haka arpulay terik unailar, ngila lekmen ka jingple ka National Space Day. Ngadon ka jinget ka bas kem ba pi baro pilaraki ka tay kasngi ka bakerpang da ka bas ngausarong ka jingjob jong ka mission Chandrayaan 3. Tek chisnem menchwa u Chandrayaan 3 ula tau history da ka ba yo ka jingjob ban pinnok kejat ka benta basati jong ubenai ha Shiva Shakti Point ka bala penlong ru ka India ban long kari ka baningkong ka perthei ban poi sha utay mau jam batmai. Paralok baro ki samla jong kari kila yo menta sibun na ka jing pentamai ya ka trei ka kata hakaliang ka jing start hau-hau. Tingamut kumni ken. Balay ngi mekrenno menta ka sengi hakaman kibat bat ki katu kani ki samla ki beidon benta ka space sector. Ki bandon lang haka jing ekren halor kani ka mat menta ka sengi. Kidai ki kenhun na ka space tech startup Galax Eye. La syem ya kani ka startup da ki samla puli barem jong ka IIT Madras. Ngidon bat ngi menta ya Suyash, Daniel, Rakshit, Kishan, bat Pranit. Ki belalong ki dekot jong katai kekenhun bat tebet. Tungin ya sengap ya kejingya lenti jong ki hakakam. Ngaladap da kejingkemen sibun, ban yoi ya kejingya te paralok jong ki haka IIT Madras, kalalong kabas kem sisa, bat kabayay ne haduk kini kisengi. Katai kejinglong paralok jong ki, kalayalam ya ki ban tau ya ka Galax Eye. Nga angnut ban ngautu kampa susu, bat ngala kerpat yo Suyash baun batai sepang teknologi jong u bat hakanu korukom kan penmento ya kari. Suyash ula jubab yang ada kabayatu ba kilai kendu ha IIT Madras nengkong bat ki puli hakitnat baper jong ke engineering. Hakate kapor kila rai ban ya persanglang haka project ka bakikot Hyperloop. Kila tahu ya kenhun ka bakerteng aviskar Hyperloop bat kila yoru ya kalat ban lech Amerika. Suyash ulay ru bakadai tang katay kakenhon na Asia kabalay simbenta bat kidas ngausarong sibun ban yo mikmat yakari. Na pedeng ki si hajar sans patli ki kenhon na keleng kepertay kibalay simbenta ka program ha Amerika katay kakenhon na India kala syajit bandon ha pedeng ki arpo tali ki team ki balado. Ngala ay kublay Suyash na kabenta katay ka jingjob ka bakraw. Suyash ru ula ay kublay bat ula ong bakatay ka jingjob kalanang penklan ya ka jingete paralog apedeng jongki bat kala ay mensim susu ya ki bantrei sa ki weipat ki project ki bakam he. Ka jingjob jong ka SpaceX bat ka jingpelat ya ka tenat space bantrei lai lut kum ka kenhun simet kala penyo mensim sibun ya ki. Menta sengap ngan ya kren sebat uraksit bat ngin ya sengap ayu udon banong hakaba penlong ya ka Galax Eye bat kumno ka penmento ya kari. Uraksit udai ubana Almora Uttarakhand, kasunong kapapau nampa na kabenta ubal mithai. Hoot, ulaksya sen jongi ujupa bal mithai yanga manla kapor. Uraksit ulayatu yanga baka teknologi jongki ka ailat yangi ban yoi lingba kilo na ka hau-hau bat ban kemi binya hakapor minmiet. Kani ka yarap ban ring dor ya manla ki kendong jongkari manla kasngi. Syuk-syuk ula pensengau ru bagi don ki jingtemu ban pendon kam ya kani ka data ha artli ki benta bakongsan. Ningkong ki temu ban penklan ya ka jingpenbiang jingyada na ka benta kari da ka babut den bat kmi binya man lakasngi ya ki jaka bat ki rut wa ki badon kaput jongkari. Kenang ban tip lupa ya ka yat ka yeng jong ki nongsun bat ban penyo ya ki jingtip ki bakordor sa kitnat sipai. Kabaar kalong ban kampenlek jingbut ka jingpenklan ya ki nongrep jongkari. Uraksit uong bakila tau ya kawai ketiar na kabenta jong ki nongri simprong. Kenang bakin la bantau ya ka jinghut jong ka hakapung jong ki. Ulay atu ru baka tong bakongsan jong ki kalong ban penmi ya satellite u baklan bor bat ka data ka babiang ban yo yarap ya ki jing ki baka perthai kai kendu kum ki jingkala ka mariang bat ka jingkluj ha ka perthai. Kani kamut baka tay ka kenhun kan salong ka nongno senyang ka penmento ya ki sipai bat penklan bor ya ki nongrep. Kini ki paralog jungi kila le ya kakam ka baratba na sisa. Ngala kli biang ya uraksit, syapang ka bor jong katay ka jingstat thamay ka bakila syem. Uraksit uong,
Bakila ban kot cakatong ban pinyo sisin ya ka jingring dur ka bahapo sanpo sentimeter haka jaka ka bahe la kumno lai spa square kilometer. Nganget skem baki nongsong senong kari kin ngau sorong sibun ban yo ngau yakini ki AKA. Katrei kakta haka jing start hau kalanang pu nang pieng. Haka jing yakren bat ukishan ulai tu yanga banadu balas dang ya ka Galax Eye kitei kisamla kila pek tu bahaya ka jingmi jong ka in space bat ka jing penderung ki policy trikam baper kum ka geospatial data policy bat ka India space policy. Ukishan uong bahakini ki laisnem balala kila yo i shibun ki jingkala ki bakentup ya ka jingya lenti jong ka roi kapar ki jingtei ki babun bat kilat penmento ya ki beidei bat ka ISRO kum ka nuksa ka jingtes ya ki bor trikam ka ISRO kala kamsuk ban ya ka bamenchua kala long ka bapinyo jingmento shibun ya ki bat kiwei ki startup. Ki policy trikam FDI ki badang sien haka jingyo ekini kilat kalala ban pinyo jingyera pisa ki kinhun startup. Haka ba kilala ban trei bat pinlet jingmut haki project ki bakambun sin ki dawa sibun ke jingpenlut prinsep bat kapor. Dakini ki policy trikam ki bamenta bat ke jingbu ia ka in space ki kinhun startup kilala ban pinpha yala ka jingtrei. Habang layo ban yakren bat u Daniel Chauda, ulai tu yanga bakala don ke jingkala menta hakarukom perkhat jong ki samla pule engineer. Kam menchua, bun naki ki angnut ban pendep iki jing pule basalor bat ban letrei sebari. Kamtam hakabai day bat ke jing start hau. Wala kata da ke jingkiu irat jong karukom trekam hakatanat hau ha India. Menta ki babun ki kwa ban wanpai salakari banya don bentalang hakani katanat trekam. U Daniel uong bakani kalong sisa ka AKA ka badap jingkermen na kebenta jongki bat ulaya thoru baki don kato ka ningut ki brio ki bala one pai salakari bantrei haki company jongkari la jong namar jongkani ka daw. Nganget bakini ki artli ki phang bala kedau do kishan bat u Daniel ki pasat jingsa ya ka AKA ka badon kambha. Lese bun ba ki brio kin omla ban skothu badon ka jingpen kala kanu katanat kindon sibun ki kam ki ban mi bat ki ban pinmento ye ki wei pat ki brio naka jing batai jong u Daniel ubalai don benta hakani kaliang ka pausai baki samla jong kari menta ki angnut ban ya chaprang sakalawei ban pindon kam ya lagi sap ki pong hakatanat hau hangni he India ki jingyo i jong u Daniel ki long ki basai kedar ngala kelipat ya upranit ka ei ka kubor ka bukwa ban ai ki samla ki batrang ban yo jing job haki startup jong katanat hau Upranit ula batai yanga banaki jingsem jinglap jong u hakini ki kendiat snem balala ukwa ban sam artli kiman hakabening kong uong balada kwa ban sedang ya ka startup mentahi kadai ka kabu ka babiang palat uong baka India menta kadai ka ri ka bakiu stet bha hakaliang kayo ka kot ka bamut baki don sibun kilat kilenti ki baple ulaya thoru ba usngau sorong sisa badang hakarta ka ba arpsau snem haba uperkat satang ya uni usnem ban sawan kin sayo ban pinmi ya satellite ubatmai uong bak jingno senyang beret jongki kan salong sibenta nakarai bakongsan jongkari upranit upenslori samla kari ban sim kebu ya kanikalat omtang ban pinmi ya ka AKA ubatmai henrei kan longru ke jingpen klan yala ka jong kayo kakot ban yarap te lakam ki jing ki bakapertei situlup kai kendo Upranit ula pensengau bakumno kum ki kena kila ju perkhat bat pos niu ban long ki aktor ni kinong yele kai sports ki betbet henrei menta lada unu angnut ban long unong seng kam lajong lani ubatrei hakatanat hau kan long ka klip mat jong ka jingso sarong ya baro ban ya don bentalang hakani ka jingkala ka bakrau hakoi kaliang ngila ban sengau thu ba ka jingklan jong ka jingye dei paralok hapadeng upranit ukishan u Daniel Rakshit bat usuyash ka pensat phalangru ya ke jingklan jong startup jongki de namar kata kila ban kenjo saki thong jong ke jingjob kendai snem menchua ngala yo ya kalat ban lek jengo ya ka IIT Madras bat ban yo mat ya ke jing sngo hun halor ke jingbet jong ke tei ke jaka ai jing hikai ha keleng ka perthei ya ka IIT labu ka kerdan bahedu ki samla ki bapas na katei ka thamei ai jing hikai kilano senyang sikat dei sakari India nga ai ka jingkit bok kit ruyang ye pi baro
bat ye kiwei ki kenhon startup ki baterai hakatanat hau kalong ke jing sngotanat ka bakraw bangalayo ban ye kren bat pi baro ko parari ba e minta usnem na Redford ngalayo ban ye sno bat palat silak ngut ki kon samla ki bomdei na kalong yeng long sem jo kasan perthei bangan yo penyeso bat ka chalendem jo kasanchar khadar hakari ka jubab ka bangalayo kalong ka bad sngohun namar ka peni baki don sibun ki samla jongi ki badon ke jing angnut ban rong saksan perthei ki ap tangya kalat ka babyang ringkat bat ke jing beten lenti yaki ngalayo pliang sibun teli ki siti na ki samla keleng kari halor kani ka phang bat kladon ru ke jing pensngau ka barat ba haka rensan social media don kato ka ningut ki samla ki bala penpau bakani kalat kalong sabar jong ke jing bodur jong ki klem dadon manu na kalong yeng ban long ki riu san perthei ki perkat bakin om yo rong lanu sakasan perthei walada ki terang katnu ka nuru ki weipat ki lapen sngau ba ke jingnang jingtip joki nadu natibian kala ban yarap wengi ki jing e joki patba bun ki bangej bakum kini kilat kin pinklan ya ke senchar patba nga ai kuble ye baro ba pilapa ki jing ai jingmut jongpi halor kani kapang nga kermen ba lingba ke jing e treilang ki khon samla ki bomde na kalong yeng long sem jong kasan perthei ki la ban jam saprang hakakam politics bat ka mensim bajit rahem jongki kan salong ka bapen mentoy yakari paralok baro hakapor ka jingye ki latluj bun ba ki brio na ki rukom im ba pher kila mi sakmat watla kim sim dei na kalong yeng long sem jong senchar khadar kila IT la di ka jingye ki ban pinyo jingla luj yakari menta khanang ban poi sakathong jong kari India ka bakiu saprang sa sisien pan ngi don kam yakata ka ju hi kemensiam nga kentu ya baro ki khon samla kari ban ye don kti hakani ke jingye lap jongi ka jingye sim benta jong pi kan long sijam sakmat hakaban wanra jingkla ya kalawai jong pi bat yakari baro kawai ko parari ba e menta ka kenti haka harghar tiranga campaign kala poi saki kerdan ki batamai ngila saki ya ke jingpenmi ya ki dur ki ba itnat na man laki kentot jong kari ya kalama lairong layoi baka kawe haki ying breu ki school ki college bat ki school ba ki breu kila peniang ya kalama haki dukan ki office terikam haki meet terikam ki mobile phone bat wat haki kali jongki habaki pajba baro ki asno lang da kawe ki jing sngau ka penthaba su ya manla ki jing persang na ka benta kari ki dur ki bapioi haki tibi jongpi ki dei ki bana rayesi ha Jammu bat Kashmir hakaba ya kalama lairong ka bajrong news pa sanpho meter la pendon kam hakarali kabala penlong halor ka jingking yat rel chenat kabadei ka jingking rel ka bajrong tam hakaperthei baro ki bala yoi ya kania kadur kila dap da ka jingkmen pura ngala yoi ru ya ki dur jong ka lama lairong hakanan dal kabadon hasri nagar ha East Kameng district jong ka Arunachal Pradesh lara ya ka lama lairong ka bajrong reus pa phut haka jingyat procession kumjuru haki wei ki jela ki brio hakirta baro kilai simbenta haka jingyat patba ban kawe ya kalama kari haka jingrakhe ya ka Independence Day kalanang yailong ka tamasa lekmen haka imlang salang ki brio kila pen itnat ya laki yeng ki sem da ki ping sentio ki ba da ki rong jong kalama kari ki kenthai ki bedei bat ki self help group ki shna da ki million teli ki lama bat ka jingde ki tiar ki bapen idak ya ka lama lairong harensan ka e-commerce kala nang kieu haki sngira ki ya ka lingkhu snem jingyo jingla lut kari la ban yo i ya ka lama lairong habaro saudong la kadai haringkau haduriau lani hasun kiladon hadu palat sanklur tli ki selfie bla post haka website harghar tiranga kani ka campaign kala wanra ya ka jinglong sitli habaro ka wei kari ka bapen scam ya ka mensim ek bharat Shrestha Bharat. Paralok ba iet, pila juya iru buon tili ki film sepang ke jing iet hapadeng ki breu bat ki marat. Bat yakani pila aru ban syem menta haka wei ka nongret jong ka bere kuri ka badan hatin sukia district jong ka jela Assam. Hakani ka senong ngin lap iki jaj ben reu moran ki baya em yasa ringkat bat ki jaj ceri balatip kum ki hulok gibbon. Ya ka bahaka ketien jong ki la jutip kum ki holo bandar. Kini ki syri ki penlong ya kani ka senong kum ka yeng jongki bat pin sngo phala ban tip sepang ke jingye dei ka badon hapdeng kini ki nong song senong bat kini ki syri
Kini kinong song senong ki yai bat ya ke jing hikai tan ra jong ki. Bat kila shemru ya ke sen jam ban pen klan chu chu ya ke ni ke jing ye dei jong ki bat kini ki jat shere. Haba kini kinong song senong ki lap bakini ki shere ki sotanat bha ban bam ya kakan. Kini kinong song senong ki sedang ban thungi ki kan. Nalor kani kini kinong song senong ki jupen long ru ya ke jing le aniam ki be dei bat ke jing kha bat jing yap jo kini ki shere gibbon. Ha ke jo kurukom kumba ki jule ya ki breu la jong. Bat ki ai kerteng ru ye kini ki shere. Dang shen, haba kini ki shere ki mat iki jing nakadaw baki lan boarding ki ya lenti markhap naka jakasa jongki, ki nongsong senong kila pensengau ye kini ki jing jongki syaka sorkar, bat shen lala ban wengno ya kini ki jing jongki. Ngalayo jing tip ru, bamenta kini ki shere gibbon, ki nang ru kumno ban chondur. Paralok bait, ki samla ha Arunachal Pradesh kila penpau ye ki jing IT met ban mensiam, na kebenta kabha kemiat jong kimran. Kato kan ningut ki samla na Arunachal Pradesh, kila sedang ban pendon kam ya ke 3D printing technology na kebenta ke jing temu ke badon kam. Kata ban yada ya kimrat ki badon ki caka klau na ke jing syak penyap ban yo ikireng bat ki beniat jong ki. Hapok ke jing yalam jong unabam bapu bat uliko nana. Katai ke kenhun kalai le ya ke 3D printing haki benta baper jong kimran. Lakadai haki reng na haki beniat. Nakini lakban pendon kampat hakaba penmi eki jan ni kitupya. Kani kejing persang kala yarap sibun hakaba penmi eki tiar ki balak ban supen puut bat ki balaru ban pendon kambyang. Kani kedawa sisa ban ai jingero. Nga pensilur yeki weiru bakin persang yeki bakum kini ki startup kenang ban penti kena yeka jingyada ka babyang na kebenta kimrat haki jaka klau bat ban penlong ru kum sibenta ban penne pensa yeka jingmlien umen barim. Ko parari bait. Kadon ke jingjak bas ngotanat bha ha Jhabua ha Madhya Pradesh bat pidei ban tip yakani. Ki nong trei jongi ki bakmi yakakam penkhut pensuba ha katei ke jaka. Kila le yakakam ke babha hadu kata-kata. Kila penurlong yakarukom perkhat ban penkelai ki sindrom cakaspa bakrau. Katei ka kenhun kala penmi bun ki tiar ki ba itanat na ki sindrom ki ba mi na kawei ke park ha Jhabua. Na ka benta katei ke project kila lum ki mar plastik, ki bilor, ki pipe, bat ki tayar na keleng-keleng. Ka ke bakisna na kita ki tiar bala bread, kilong ki lingso nyeret, ki kali, bat wat ki tup. Kila senaru ya ki kiu sentiu ki ba itanat, bat kila pendon kam de ki tayar barim ban sena ya ki jakasyong ki ba paka. Katei ka kenhun kala penurlong ya ki jingtemu terekam, reduce, reuse, bat recycle. Ka jing persang barat ba jongki kala pen klador ye katei ka park saka jaka ka ba itanat ka ba kring om tang ki traisnong henrei wat ki brio na ki district ki ba marjan. Paralok ngas ngokmen sibun ban yo i ba bun na ki kenhon startup ha ka rijongi ki ya bun kam ha ka jing persang ban kintieu bat pen bha ya ka mariang. Ka wei ni kini ki kenhon kadai ka ba kerteng e-conscious bat ka ba pendon kam ki plastik bala bread ban thau ki tiar ki ba ai jing ya da ya ka mariang. Katei ke jing perkhat kalami na ke jing yo i ki jaklia ki pasapriang ki jaka lekai pengat ki brio. Kamtam haki jaka lum. Sakawai pat ka kenhun iko kari. Kelas dang ya kakam ka bapenmi ya bun teli ki tiar ki ba itanat ya ki bala thau na ki plastik ki bala bread. Kani kakam jongki ka pen i kumnu kini ki jing persang na ki startup ki yarap ban penne ya ki jing khut ka mariang saudong saukun. Paralok baro ka jing teliat ban pentemai biang ki tiar yele akai ki kelung kena kalong sakawai pat ka benta ka bangi baro ngila ban yetreilang. Kumba pitip ki don sibun ki kena ki bangya no tang sipor yela ki jong ki kun men riu kat ba ki wei pat ki kena ki kwa dik ban yo ki bakum kita. Pila ban ai no kita ki kun men riu ne ki no ki tiar yele akai ba ki kun jong pi kim mon chu ban bu. Ai ki wei pat ki jaka ki bala ban pendon kam bat yo jing kmen. Kaniru kalong kumsi benta ban yada ya kamariang. Da kabaya treilang ngila ban penklan lupa ya kamariang hakari jongi. Ko paralok ba iet. Tang kindiat sengi menchua hakakat kendai terik unailar ngila rakhi lekmen ya karaksa bandhan. Hakatei keju kesengi ka pertheiru kala rakhi ya ka World Sanskrit Day. Wat hadu menta kesengiru ki brio ha India bat sabari ki don ke jing iet ka bakerpang ya ka ketien Sanskrit. Habun teli kiri ke perthei ka jing puli wat benya kadang ya chat menta hakabai dei berkaktian Sanskrit. Haswa bangan beteng
ngan pensengap ya pi yakani ka audio. Titir shuk shigragam gangam idam lakshmana mabre. Vete pira skandi. Sekartu. Satu dristva naditire navamishwa kunandana. Titir shuk shigragam gangam idam lakshmana mabre. Paralog kani ka audio ka don ka jingyaday bat ka Lithuania kari ka badon ka dawba Europe. Hakatay ka jaka u Professor Vitus Vidunas ula shemya ka sinjam ka ba compare ka ba ula jer kerteng Sanskrit on the rivers. Ki breu ki alumlang harut kawa neres bat ki pule ka Vedas bat Gita. Ka ba kum kani ka jing persang kalane mental akatu ka nisnem. Nang yai ai jing tip bat jing kershan ya ki bakum kini ki kam ki bayarap kentiyo ya ka ketien Sanskrit. Ko parari ba i ka jingbit jingbiang hakamet kapat ka don ya ka benta ka bakraw haka jing im jongi. Kanang banlong ki babit babiang hakamet kapat ngi don kam ban kampen lek jingmut bat sumar ya ka rukom bam jingbam. Ka Fit India Movement ka day ka bala penmi ban ai jing tip sepang ki jingbit jingbiang hakamet kapat. Menta kasngi ki breo hakirta baro kila pliang ya ka yoga ban penne ya la ka jingkot jingkya. Bun ki bala penrung yo kau haka jingbam jongki. Ya ubala tip kum usri anna. Ka jingtemu ka bakongsan kalong ban pintikna ba manla kalong yeng long sem ka yo ya ka jingkot jingkya ka bupura. Paralok baro ki long yeng long sem jongi ka imlang salang bat kalawe jongkari jongi ka shong haka jingkot jingkya jongki kun ki kiti jongi. Nakabenta ka kwat ka kya ki kena ki day ban yo ya ka jingbam ki batay men. Wat langi la kampen lek jingbut haki jingbam bataymet baro sisnem na kabenta jongki. Ka don ka jing persang ka bakamjur ha uway pa uway ubnay ubakerpang. Man la usnem nado ka sitarik unay lur hado ka laipo tarik unay lar. Ngi jura ki ya ubnay bala pen kerpang na kabenta ki jingbam bataymet. Ban pen priang jing tip sepang ki jat jingbam bataymet. La jupen longi program ki baper kum ki anemia camps ka jinglek jingo haki yeng ki sem joki kelung ki badangka. Ki seminar bat ki webinar habun teli ki jaka. La tauru ya ki komiti jong ki kmi bat ki khun hapo ka jing kmi jong ki Anganwadi. Kini ki komiti ki but dien haki kelung kena ki baduna haki jingba mataymen ki kentei ki badang armen ki kentei ki badang dep ka kelung bat ki pinbiang ki jingba badon kam na kabenta jong ki. Hauni usnem balala ya ki nutrition campaign la penya soru bat ke new education policy. Lingba kalat trikam nutrition but education lala ban kmi bakan don ka jingya biang lang haka jingnang jingtip bat ka kot ka kya haki kena. Piru pide benishim bentalang haka jingpen priang jingtip sepang ki jingbam bataymet haki sinong ki tau jong pi. Wat i jing persang ibaret na pi ila ban wanra ka kela ka bakraw ban yakun persya ya ka jingbam biang ya ki jingbam bataymet. Ko parari ba i katu la biang na kabenta kani katup man ki bat menta ka kenti. Ngas ngau tenat baha banya keren bat pi baro hakani program. Ngas ngau kumba don lang bat ki ba iej baton jonga hayeng hasem. Hakaba ngas sam ya laki jingmut ki jing perkat. Bat ngayo banya keren simet bat ki. Ki jing ai jingmut jong pi ki long ki ba koridor sisya na kabenta jonga. Kin sanang don sibun teli ki jing lek kemen haki sengi ki banwan. Nga ai kublei kit bok kit riang ya pi haki tamasa lek kemen baro. Ngi don menta ka jing lek kemen janmas tami. Bat hakapas dang jong ubnai banwan. On sarake lek kemen ru ya ka Ganesh Chaturthi. Shu kan don sa jing lek kemen onam. Bat nga ai kublei ya ka jing rake lek kemen milad un nabiru kumjo. Paralok haka arpu kundai terik menta ubnai ngin sarake ru ya ka Telugu language day. Ka day sisa ka jat kitien ka pas ngau tenan. Nga kitbok kit riang ya baro ki brio hakeleng ka pertei ki bakren Telugu na ka benta ka tay ka sengi lek kemen ka bakraw jongki. Paralok sa sisien nga kwa ban kentu ya pi baro ban long ki bakam husiar haka por slap ban yadon bentalang haka catch the rain movement. Nga kwa ban penken mau ya pi baro ya ka jingyalap uwei udieng haka kerteng jong imei jonga. Kumta tung kat bala ka bor ya ki dieng batu penslur ya ki weiru ban le kumju. Hakis ngi ki banwan ka Paralympics kan salong ha Paris. Ki nong yele akai ki bakam duna haka met kapat jongki. Hakal yang baper ki balong ki hinman ki para jongi ki la poi ha Paris.
2.1 billion ngut kinong India kin yenglang ban aimen siem yaki. Mapiru kershan yi kinong ile akai jongi daka hashtag cheer for Bharat. Ha ubnai banwan ngin se sembiang ban yakran halor kimat ki babun. Ti hadu banginde sembiang sya yanga bangan pinkut no hangni. Kublai sibun yapi baro.